Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka sorkar ïalam da ki Taliban Afghanistan kala pynrem ki jingshah thombor jingki lehnoh nongjngohkai pyrthei HA PAHALGAM Jammu and Kashmir. Da ka ba ong bakini ki jingjia ki pynthut ki jingpyrshang ban pynneh pynsah ki jingshngaiñ ba ka shongsuk shongsaiñ ha ka thaiñ. Ha ka jingpynlait khubor ka Taliban kala pynpaw ki jingsngewlem ki longïing ki basha penjulor ha ka jingshah thombor jingki lehnoh HA PAHALGAM. Unong aiktin jingtnat kambari jingka Afghanistan kabla sunshar ki Taliban u Abdul ahar bhalki ulaong. Katnat kambari jingka Islamic Emirate of Afghanistan ka pynrem jori ka jingshah thombor badangshan ya kinong jingngewhkai pyrthei ka thaiñ PAHALGAM jong ka Jammu bar Kashmir bar ka pynpaw ka jingsngewlem shakilongïing ki bladu no. U Abdul ahar bhalki ulaong ba kum kine ki jingjia ki pynthut ki jingpyrshang ban pintiknai ka jingshngaiñ bar ka jingshngaiñ ka thaiñ. Ka India kala penberaban pensang no ka jingyate kular jengki Indus da ka pentre kam mardor tar hadu baka Pakistan kan kentait da ka bangen bar bomla ban penkalai ka jingkershan jengkai ki kamle no baya lat yakipur. Menteri Bari Vikram Misri ulaong baya ka jaka talasi bala penyesok lang ha atari on khangno mardor bar ikitu ki berang syuyat lan ya uput usam jengka atari ringkat bagi jeng penskem ki babiang labatha ban mi lingba ka ju shwa ka shitarik unaitung arajar arpsan. Menta onom sha ikinu kinong Pakistan banich India lingba ka scheme SAARC visa exemption kinong Pakistan ki badan menta ha India hapo ka SPES visa ki don South Africa kenta ban mi na India.